Kwa un puli na kaktin ka jong Blei ka por ka mantaba ka takalong na ulukas ka nigalanong ka ban riyo ka nigadkat bakat nyaw terter. Ka babel ka ongkom ni tihaba ulahir arsut lem bat ki ulayeng ka jakamadan. Bat shibun na kisenran jong bat upat ba Berlin na Judea baro bat na Jerusalem bat na rut Duriau Tyrus bat Sidon kidewan ban yo snow ya bat ba on pen kia ru ya ki na ki jingpang jongki bat ya kita ki ba shitam na ki mensim bam khot la pen kia tiu tau pat ba baro ula persang ban kta ya haba ka bor kalami no na bat kala pen kia ya ki baro ngai ku Blei fi ka ni ka por I we ha ka teng batyang tam kemudian bor tam ka jong try no penim jing Jesus Christ but nga aingu yu Blei ba yo in ka ktien nga ka sngi ba nga ngai ka ni ka ktien shisha kan long jing ker khu fi nga kwa ban puli beng sai sin nga ni ka dekat ba ka ka long ban spin kan wa fi habau Jesus la her arsut lembat ki mo ulayeng ha ka jakamadan bat shibun na kisran ju ki pa ba Berlin na Judea baro ban na Jerusalem na du kataga Duriau Tyrus bat Sidon kilewan ben yo sngo yo ujisu wan kanang bagababal ka ong ulayeng ha ka jakamadan baru ap ya gini gi paj ba unyo ban pen khia ya ki na ga jingpang jongki kan mau gini ka wai ba ha ka prathai ka bun kam menta bun ki bru kim ki thai ta ban snap ya ka problem ga jongfi ki thai ta ban snap ya ga jongfi ki thai ban yo sngo ya kata ka ka ba pia lang ba nan por ban snap ndai taman snap ro ban le am kibru ki thai menta na marba kibun kampalat ban snap yi gi jong fi kibun kampalat ban snap yi gi jingele ki hapo jong fi ne ban le ya phiru ki thai na marba tang ka kamla jong ru am kibun kampalat tading ta nga sungu aga ni ka por ha banga pule ka tin ga jong Blei ba u jisu pleng udawan man yang ga jakamadan udawan ban yeng ya ka ba ukmi lenti bakinwan kita ki breu ya ka bakin yathu ya ka ba jah ga jim jonkine ban wan ban yathu ya ka baki yai ling babat tangga tan re uda yeng kenang ka mandan ban le ru na ka menta jonki na ko apno fi ga ne ka sngi ka menta lada ndan ba sngap ya fi ndan bi sngo ya fi tapi persang man yatho ki breu ta ki shule kumta ki shule menti tang ki shule man sngap man re pi itu baka kamrung ha ga jingmut ka jonki kamrung ha ga skor ga man sem ki shule ka man sngap tamba kim kwa ban sngap na marba makir ki bon kam re kwa ban ngi fi la dam dan ba sngap ya fi u jisu udan ban sngap bat ha ga ni ka por ga menta udan khnang ru ban sngap ya ki jing ki jongfi uda yang khnang ru ngasngo ba udan ha ga ni ka jaka bu yang bu kwa ban kta ya fi bu kwa ban le ki kamba ga jim ga jongfi bat u kwa ban yo snow ga jing ot ga jing yam na fi ya ga jing le ka ba fi dan uda wan bat unyo ban pen khia ya fi ka babel ka ong ba uda yang ga ta ka jaka madan bat bo an pen khia ri ki nai na ka ta ka jing pang jongki ba di tar gi shim tem na ki men sim bam kho la pen khia ka mut ndai tang ba pang ha ka met riwat ha ka men sim ru na kita ki mensim baman ki bawan ban ya le yo brio na ko abnong fi ka jingpang kam le tang ka jingpang ri ki don ri mensim ksoi mensim baman ka mensim ka ba pen shitam ya fi ka ba pen leng a ya fi ka ba pen susi fi ka ba pen khuslai ya fi kita ki mensim ki ba pen do thia do dam ya fi ka ba pen susi ya fi ka pen khuslai ya fi kita ki mensim ki ba pen shep tieng ya fi ki don kum kita ki jat mensim ya ka ba ka man sim jo fi ki shulang a be kam suk te hapo jong fi ke te ka khom ka bor ksoi ba deng ta ba teng em phi sngo kum ba ka ba ai fi fin yap no al ne fin lek no sin no ba fin lak na ka tan re phim lak phi long sa gom ta na ko ba dong fi ka ne ka sngi am la dam dan ba snap la dam dan ba la ru re jisu udan ban snap ya phi ba tang bun snap re ba un yo ban pen khia ru ya phi uni jisu ulawan kenang na beneng shikendo ban sngowi ka problem ke jongi baram danggat taru udan hado menta namar udei ba im umdei ba yap udei ba im ula mi pat na ka jingtep baru udan hapreng jongi u ongro kata ka kintien ong long rangkat wa fi halaga sugi hado ka why not jang perthai uda kular bon long rangkat bat fi bamdei tang bu sudan rangkat re unda snow unda snap ba unda kit ba unda baru ya ke jingkit ki jingkhia ki jong fi baro
Badam tang kata wang nganom no ya pi da lele lemne nganom le lendet no ifi da lele. Na fina pulin Hebrew kal nong bakhlai dekat basan ka kren shaya kata wat ship tiang ubreu le ayo ifi. Ka thin ke jong Blei ladap kren u Jisu ladap kren ya kata. Tadi ta udan ban sngap iki jing ke jong pi ban ya lang bat pi hagi tiki jing ke jong pi bat ya ka ba un ya rap ya pi ru. Ya ka ba un plat ya pi na kita ke jing le baro. But ga Bible ka ong tiu tapat ba baro ula persang ban keta ya u naba ka bor kala mitno na u bat kala penkia ya ki baro upat ba baro ngasuna ban perkat ni upat ba baro ula persang ban keta ya u uno no ubrio uba angnut shisha ban keta ya Blei uno no ubrio uba terang shisha ban keta ya Blei uno no ubrio uba shimkia shisha uba dalong shisha bud badan net shisha uba kwa ban keta yo Bleiam kwa ban fi kita ki brukin kiabat tading ta kan ke sngi nganget baka bor ka jong Blei kan mi na u bat kan pen kia yo fi nagita ki jing ki jingele jong pi baro ka bor kan wan bet ka jing rap kan wan bet but pinyo bet ki kamba ha ka jing ke jong pi Tetapi long kumno haga mensim ke jong fi haga do ke jong fi haga jingim ke bashimat ke jong fi haga yeng ke sem ke jong fi haga kam ke jam ke jong fi haga kumno ngasngau ke ne ke por kta yu trai di tang man shong nda yok ta da terang man kta yu Blei ka jinget ke jong fi ke ne ke sngi ka jing shania ke jong fi hau trai bala da pila kren ong Jisu dei ma meu bala ben pen kia yanga Jisu dei ma meu bala ban yarap yanga bala da pila mut shisha gom ta la da pila ya ma khamat jong Blei bala da pi terang na do ka tonot ke jong pi ka bor jong Blei ka mi no nau trai but kan mi ban pen khia ya pi baro tadi ta kwa ban fi ba ka bor ke jong Blei ka dan hado menta bagani ka bor ka kwa ban rung api kani ka bor ka kwa ban pen ka lai pi kani ka bor ka kwa shisha ban pen thamai pi kani ka bor ke jong Blei ka dang dan hado ni ka klip mat ba ka kwa ban le pi Omen sim jong Blei udan hado menta ukwa ban le pi tading ta la pi ot pi yam shisha pi kta yo Bleiam ka bor jong Blei kan rong be happy na kwa ban duai kan ka por na ka menta jong pi tading ta ka mento bi chu yam arwe yam shau try o try nga kwa ban kta me kalau dan ketuka kentai ke bapang mi snam kat ar snam ru ka ong ladang yo kta iker miang jan ke jong try ngan yo kia ka aro kalau yo kta bat kar kalau yo kia but kam kente yeno kong kala kendu ila de depsto namarba kam ju dei ka rukam baga kentai ka bapang mi snam kan kta kam tam ye usam la brio andre maka kala pen ken ye ti an ki rule jong ki nyam ki rukam jong ki ha ka ta por bat kalawan bat kala kta ba yutra ong la dang ayok kta ngan yok kia bersisa kala yok kta iker miang jan ki jong tra kala yok kta ba ka ngan net bat haba kala ngat kum tambah suyok ta kata ka jimi snam jong ka barok kala ngat ka de ching pang ka ne singi kan nat na ka jing jong pi kan ngat ka ne ka jing le kan ngat barok pang ada ngat tram le kam ba pi ka bor ka jong Blei kan rung happy menta ba ka bor ka jong Blei kan pen kalai pi nga ka suit ka ta ko mi pi kwa ban im hak kan rung ka bor man sim ko ya pi bat kan pen kalai ke jing jofi nginya dua ni ke por mata try ni ke por ngadap da ke jing kemen ke sungo bakrai me try pangayo ban kren ni ke khubor na ka banta ke ni ke khon jemen ke sngi but try nga tip ban medon ban yeng hang ni ke jaka ban sngap ban tang ban sngap re ya ka ban men pelat ru ya ka bor ke jong me hagi ta ki ba thrang hagi ta ki ba nget hagi ta ki ba shania hagi ta ki ba wan si shan do ka downward chamable ni ke khon jemen ki wan hang ni ke por ble mangana nget ka bor jong me kan da rung no kan haki haka met juki haka mensim ke jongki kan darung haka long yeng ka long sem ke jongki ka bor jome kan pen thamai ka bor jome kan pen khia ka bor jome shisha ko kan rat trai oh kan da pen kelana dong sedang ka dua ye kan ka por ai ka bor jome kan rung ko trai how ni une khon jome ko trai hallelujah uleng ka mensim trai ka bor jome kan rung kan wan ra ka jing suk ka jing kemen ka jing light lut kan pen khia ikan dok ke jong kan ka khon ro ka pidan ke jingpang hallelujah ka teng ke jong Jisu hallelujah ni khia so bi pangan ka por ka dong ka ya ka bagi doktor kitan shitan kan ka kan rengat no ha ka teng Jisu kan no ka bot jing dom kan da rengat kan da terkong na sendan
baka men sim jong pi kayok kia baka do jong fir kayok mat ya ka jing pen kot haga ni gesngi haga kerteng u Jesu Christ u Jesu dan ka to ka jaka ka fishong u dan kta ya ka por ka dan haga ni ka por bakan rung happy shisha ka por jong blei ka rung happy ba piok ta you try shisha ka por je blei ka pen kala ya pi mentanga duai ngada kerku hallelujah fin long klanya ka met aga men sim haga jingmut jipurkat ge jong fi haga kerteng u Jesus Christ unam penem amen bar amen u try na I bor ya pi u try u yang u judo jingkerman kta yam ba kaniga ga jingkran pen kot mentan re yam pi kamal joble ga sungon ka bor joble ka kwa shaban rung hapi ka kwa shaban rung ban pen kala ga jim jofi duai kaniga pon nang yai duai nan pen kot na kaniga try ker koi fi koble shibon amen